Kasisian pat ngi aingu ya Ublay lambat ubla dan rangkat lambat ngi lamba nen kesngi. Haga man layo e kaban rakhe ban pendan buram ya kesngi ke jing wan long brio ke jing tribe unang penem jing uji sukras. Ngi aingu pat ya ublay ba ula penyo angi ke ni ke step jong ke ni kesngi kablong kesngi ke bathamai. Ke jing kublay step ipi baro aki parlok ki baiet. Haga kerteng ke jing tribe unang penem jing uji sukras. Ka benta na ka ketien ke jing ublay ka bangakwa abanginya pusan lang haga ni ke step. Kaban long kum ke jing peteng ya ke bengelio ban pusat lengba menen kesni long na ke gospel kat kum umat hias kal long ke baar kat khat ke buksit an tien gi baong kum ne ti habala maham lupai ki na ublay ke jing pos dio makin let pai pat show herat gilaya let no shalakari na ke waipat kalenti kapang pedeng jong ke jing pusan lang hagani ke step kalong ya no na kalenti ke bekamai ya no na kalenti ka bathamai kiriu start hadien bagi la pendap ya kangu ka dam sim ya khanlong jisu ran kita gijing ai sno bha ki bagi la ai u ka ksiar ya ka jing ubi ba ya ka mir ong ka tien ka jong blai ki la let pai no an ka wei pat kalenti kila mi no na Bethlehem kila ya no na kalenti ka bathamai kalenti ka ba blai ula pen pau haki ha jing pos niu Kim chim la let pai na ka ju kalenti ka bayalam ya ki ban pois ka ying herat sim han ke la ya no na ka wei pat kalenti ka batmai ki parlok ka bi abang ile syam bat uji su ha jing ra ki ka jongi ka Christmas sabat lam kenjaman sim ban abang ila ai ya ka do not ka jongi ha kum ka jing ai snop ha tungin mi nang ni ban yahat ya kajing yahat lenti kisngi badang sa jong kajing tam tam ya usnam u bathamai u bangin se kendusyan na ke bangin yahat no na ke lenti ke bathamai om shu da ke lenti ke ban ya lampat yengi sya ke yeng u herat sim om shu da ke lenti da ke bangin sya kreng sa sien ha kajing krau ba kajing itnat jongka om shu bangin sya kreng ha ke por ba ke buram ke jongka om bangin sya kreng ha kajing reng pa ba kajing sno pa ke jongka ngin yahat no na ke lenti ke bathamai ke lenti ke ba balai ukto bat upun I yang habat ya fi lenti jong kadeng na syakal beri ko ki parlok ba I lada sngo pa kidan ki jinglong ki babam kron ya kata ka jingem ka babha ka jong ki jinglong sarong ka mensim bisni pihoy ka kwarha ka kwapor ka kwapuram bat ki we ki jinglong ki basno hagi ai bagi kita baru akin kot no mentahi ngai nang ni syakmat ngin sedang themai no ake ka bangin yahat no na kalenti ka themai ka jing rakhe Christmas menta ka snam kanom dan jeng mut satya lada ki berem ki dang sno hangi ki dang te ki dang khom yangi bagi khot yangi bangin yahat biang na ka ju kalenti siap jeng ki parngit be bayo ngilet sai syaka ying u heras Niat da ka ju ka lenti ngilet ban ya thu ha u le se uns ai ka busket uns ai ka bai nong sa thung kam thung jam yengi hangta man ngilan no yu nong pen jongi le la maha mi ki riu start kin ya no na ka lenti ka batmai do kwa yengi ro ngin ya no na ka wei ka lenti ji ming le sham bat jisu Kesni Christmas ladangi snow palamba kini ki waitali ki banai jong usnam hadu kini ka por ka babanta nila yahat ka lenti ban yalam yengi ban pois ke ying u harap sim ka khubo lamba jong kini ka step ka khat nga ban ya phi bangin ya ka lenti ka batmai na ka bangin IT na de hu jisu min penlong ya u kunrat salol jongi Ulay ulakran syai ki kod Israel lamba ke kitab Ezekiel kalau nong ka balai pun riu ka baat pun riu syapang kata ka jing pen thumai baruang ngan ahai ru ka donu thumai happy ka mensim thumai dengan bo habo jongpi bangan klau no de ka donu mau ka do jongpi Ongin penkala ya kani ka donut mau hapo chong hi ka donut mau ka patap na ki jing le chong kani ka perhai ngin penkala sya ka donut to ka bangin ya no e ka lenti ka batmai ban ino e kita ki lenti ki berem ki bangi ju ya baro shikata am ki bangi ju le baro shikat all uang ha ka siti ka baar ki karen ka lang pasan ka khat nyu uang lada we baro dan how chris ulang ujing kau batmai
Ki ro ki berem ki la du no hakmi ki baro ki la jialong ki batmai. Ki baro ki bangi shak bang ban le ki bangi shak snow tenat bat le ki baro shi kata ki bangi jule ki bang persha ka man ka chong play tien pa sha show ki bangi snow tenat ban kran ki tamat yong ki wai ki chingbut ching perkat ba bisni ki ba pihon ki ba isi ki wai kin do kin dam no shi sundan hakani kasmi wenang ni shakmat ngin ya de klenti ka batmai ngin kop ye ka dur ka batmai ka ba upol ukuran shai ka shiti ke sas ka lang basaw khat at fly at saw dur jong ka hak ka ching food ka jing shisha ki blong ki jing long ki jong try chisu dong ni so lang bat unong wai sam ka ba shis pak kai khat ka ba at phun dai mangin ong da ka don ka ba trang da shisha ban ya e ka ka lenti ka mai bangin ong to pen kan ria no ya nga ye ka lenti ka jing lam le ba to ai snob ha ka ngai ka an jam me ngan thap ka lenti ki hukum ki jam ublaim kur khu leng ba jong ka ni ka jing slak leng ba jong ka ka step ublai na ka benta ki puram ka chapu ngin yet wai ngai ngu e ye mi ko pa pe ye namar ka ni ka step ka ba kodor ka ba malak yo hagi at ka ba malak ranro yang ilang bagatian ka jam ikan ko pa ka ba sat yang i ba dien bangili syam ban me ko chisu aga jing rakhi ka jong i ka Christmas ni khat yang i bangin yat no na ka lenti ka ba mai om shu ba ki jing le jong ka ni ka do ki ba long kum ka khrai ki ba kun chingai ka jing atai ka jong i bat me kin yo e ka bante ban khom ban kreng pat yang i sa shisien ban yat ki riar hap ablay ba ka ktien ka bangili ban pusan ba jong ka ni ka stap nai bo yang i ko pa mengin yo e ka jing kut jumut ka bat mai ki berem pa ro kin do kin jang shisban nang ni shakmat in yahat no na ka lenti mai ai bo yang i ablay bangin yahat ng bahay tapos na mo tumay bangin sa jamsyan in yahat na kabangin pantumay ila ka jong hagajing atay ka jong ni bat na snow ko pa ay kabango mga dam at wahay kat pat kini para ting chisu ng panam mentas to kipapam jukot so rahmat